mentangan pediak subha biang ipi parok kiba pe ye kene ke video ke jonga bom ta te shoban sna kene ke video mo ngala pule through ki comment kiba ngadang post ya ka reel dang mensi sngi ngasngeu ne menin ne ngala klet te nomor bang post ba ngawang ban hikai lada dan na preng jong pi mo kiba kwa ban kemai bisa na ka YouTube channel te mentah kene ke video ngala pule ki comment ho ngala supule thrum to dengan sim bet kum namar ngai I ba bun ki perlok ki ong bet ba hikai lang le kumno ba phin kamai na ka YouTube te shwaban sedang te ngai khublai pi ba phila support yang aman kepor bat nang ta ki bang thamai ngakapat pi ba phin ai ke jing kersan dak ba pi subscribe dak ba pi like pi share ya kene ga video ke jonga kemut kalau kumbang ai mesti menga ban nang la susu ban sna video nang le sakmat bangan hikai pi la da deh kino-kino ki benta tengam pet selam reng sedang no ekene ke benta nomor bang post kelkum bang post kene ka YouTube dang men tip men sengi mo te hendrai ngala supule ki comment ki ba ngai ba bon ki briu ki wan comment mo ki prok jonga ki comment betang kumno ba ngin kamai bun ba ki ba kwa te ngi scam ba nak ta jong pi baro ha ka mobile ko jong pi mo pi don yeleste ya ka YouTube ka YouTube ko jong pi ka ba pi set pe ki video jong ki we mo te shwaban sedang kebut dak ta hi ka YouTube ka ba pi set pe ya ki video jong ki we ya ki real jong ki we iki shot mo te ka to YouTube ka ba set pe ki film ki dak to hi phila ban kamai te ho ka YouTube mo kumba ngachu batai artat mo nomor ba kidon ki bakli te kumba ka YouTube mo kabu ba yang kadon kabu pi sisnam mo laispa rupsan sengi te kebut sisnam ba pendap ya ka share subscribe bat sajar kenta nomor ba ka YouTube ban kamai bisa kemut nilak bet pen kamai ladang yo share ki subscribe te ting kabu sisnam moy dengan peni artat pi kendiat nang ba pin sutu teng le daka leseng subu daka yang ne mo ka screen recording mo pe da pilet na ka subu hang ne mo kum ka ne hang ne naka laispa rupsan sengi mo te phiap don kam hang ne pan pendep te anda piladep te kemut lada piladep kemut hang ne hapo kan sa phari apply pi ya ka YouTube ko jong pi lada kan pa apply mo pen pin sa apply tang ba kasuk pi ba pin apply nomor pin sa click in sa mi be hang ne option hang ne reapply pin sa I apply te enrai kabu mo nomor ba kabu lai spa option sengi te don pade ki perlok ki ba teng ki let's say ki ong mo let's say ngam dap mo let's say ngalak palak ki krisnam ngam yo ka watch time dan ka subscribe mo te don ro iwe bawan komen ka YouTube tenga batai artat hang nei khnang ba phin sutu sibu lada pimio mo lada pimio ya kene ka watch time ya ne ka subscribe ya kene ka subscribe jong pi hapo sisnam ka mot kamdan dikta ne kamdan pi amle le biang bet phin nang la bet kan extend biang pi sa sisnam biang mo kan extend biang pi kan extend be pi henrai nagamta kito chibu ainuksa nagamta lese kum kane kawai ka channel ka jonga mo lese ngaladon lese kumba 1000 ki subscribe henrai ka kenta lese ngadon kumba lese kon share mo kumba share tengam padap re ladap sisnem ngam padap re telada ngam padap re kumut ladap sisnem ka to ka wastan ne ka kenta ka hierna te ka hier phiapan upload thamai nomor ba kala dap sisnam te ka extend bet mo kan ye piteng bet te phila bet ban ye upload kan ye piteng bet te rei la da phim upload re ka hier no ka to wastan nomor ba kala dap sisnam ka hier no te ta kada te ngan pni ye phi khendiap mo te lada kala la ban kamai pisa ku mot in sa shu le bi kumne khendiap apin pni mo nomor ba kidon teng ki perlok ki kli mo ti sin ba kumno la ban kamai pisa mo te kan ka kan hang ne mo kan ka video hang ne phin i kan ka post hang ne ka ba phin i kan ka screen mo
share jar subscribe page phi hang ne mo andala dap share jar subscribe kumot la tik kumot tanang ta sa hang ne mo hang ne kane ka saw jar kenta mo page phi mo saw jar kenta la complete te naka life span of sangi te hoi le se dan pleng phi ba de ki ba su thu le se ki ang ba le se bu life span of sangi re le se tang si ta yo mo bu si ta yo phila yo kane ka saw jar kenta ba de kane ka western te phila be pun apply mo na le se dan teng na pleng phi ki ba su thu ba khlai yo se phi ang ba le se em sa apply dal adaptation em ladap hiyo tang si ta yo le tang si singi te ladap hiyo si singi ro phim kapat khen ye phi ka western mo bu ban ta phi yo makna saw jar kenta bat share jar ke subscribe phin patla ban apply phin ye up le se kum la si singi thrai da kala total lang ki western ki ka western jong phi bar phin sala ban apply te shibu da phi dap si ta yo la ne si banai la ne kat ba phi dap ye kane ka western te phin sa apply hang ne eligible complete te phin sa pensa mi hang ne po re apply mo apply monetization phin sa click option te na phila click te gunta kala apply kan check ka Facebook jong phi te kan check mo kan check ka ne ka YouTube mo sorry Facebook kala kala te kan check ka ne ka YouTube channel jong phi ka bu hang to le se ting ke set bu le se live post ngi mo te tamba come up live post ngi te tang arsi le ngi kala check te da kalap ka YouTube jong phi kalong biak ba ki original jong phi ki long original ti ki content jong phi mo ki content jong phi ki long original content te kan priang phi bat kan priang kloi mo hanrai la da unoriginal content kan sai phi reuse content live banai mo 3 month ko mot phin haban 90 day ko mot phin haban suspend kan nam la shu ban apply la ne ban ba phin dang le se la da phila dat ko western ne ka subscribe ro phinam la ban apply biang monetization kan update dai post ngi la da phi reuse content mo te kan ong la pai phi ken ngan patai lupa khndiat te namar bang apule kat kum kitu ki bawan comment mo khndiat gibabun te tagita hi ki ong ba hikai kumno ban sedang tengen lebe ta screen recording khndiat mo namar khnang ba phin su thu ken kumno ba phin upload video kumno ba phin let's say ba phin upload ki short video te hang ne mo eda phila pli let's say mo phin ya ka YouTube jong phi mo phin click pin ya ka YouTube ko jong phi te eda phila click hang ne te ka ne hi ka let's say ka ne ka YouTube ka ba phi page film mo phin i share po ba ka don hang ne plus pin click hang ne plus mo te pin click hang ne plus pin i hang ne phila i hang ne bo mo phila i hang ne mo kine ki short na ta hang ne video pe hang ne video te hang ne short te hang ne live hang ne post te ka badon kam phi pin ai bi tang kine ka video bat ka short mo lar phi upload ka video pin ai hang ne video pin click be kine kono ka video ka jong phi pin sim hang ne mat pin sa upload te tam tai pin chbu ka ai nuk sa diat mo an sim la kane mo sim la kane khndiat te enang la sim hang ne ko mot hang ne ngin sa shoot tho ka hang ne mo tho ki kerteng ki hang ne te hang kum tai ngin sa upload te nakapta ki jong phi ki ba kham bat kamai phi sule kumta handai nakapta ki bala kamai enda phila dap upload pade ngati pa ki bala kamai ti la suthu mo namar ba ki bala dap kamai ti ki haban on ki haban on monetization khang ba kane ka video ka jong phi ka la ban kamai pisa la da don ki ba pe handai ting le se la da phiklet ban on monetization on la da phiklet ban on te ki mot la da ki bru ki la pe ka video ki jong phi ru ki khlam la ban kamai te ngang scam ba plus tu hi spang kane ban upload video te kum to hi phin ai be to hi phin bak khndiat mo namar ba kane ka upload video te phin ai be hang ne po hi badan plus kum ju hi kum ha ka Facebook mo te hang ne plus te phin page hang ne phila ban ai chu sang ne kano ka video ne ka short ne ka ek ba phi kwa mo te ngang scam plus tu hi te na try tangkine hi try ki jing ke ba phi phirun kam te khaba yadai bat kane ka YouTube channel ngidang don pade sa kawai ka AdSense bangin china te bangin china AdSense ngin sa chusna phi da kawai pade ka video nang ba kumna ba phinchna AdSense nang ba phin suthu ba phin tip namar ga kham hoi ka kham e hi khndiat na kam ta ban china ban ya ka YouTube he ban ya ka Facebook mo kadang kham e kane ka YouTube ban submit ka tak ke te nrai
ngan sa sina da ka video te khnang ba phi phin dup su thu sai ba phin dup tip te tang ka dai ngam kun ka video ngan sa siam pade sa hang ka wai pade ka video te la da phi dang le se dang thamai mo kan ma ban subscribe ban ajing ka channel ban nang ta jong phi ka la dap te ka brisbon ban sa ka wai ngan sa siam pade sa ka video ngan put kun no man ta khnang ba le se la da phi don ting e phi la ban comment khnang ba phin dup tip mo phi la ban solve ki problem ku jong phi la da phi jam ting e halor ka Facebook la ne halor ka YouTube nomor ba ka Facebook te pun ngila dap sna ka video te raya ka YouTube te ngadang dona te ngai iba gidon bon hi ke bawan comment ta kadaw ngakwa ba sna ka video te tak ne ku Facebook na ka ta jong phi ngan sa siam pat de sa ku pat ka video mo